Wan mih une u tiar phylla uba ym lah ban mutdur, u la wan mih ha ka sahit bneng hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi. U briew uba la ïoh ban ring video ïa kane ka jingjia u la ring da ka mobile jong u bad u ong um tip shuh i ei i tei i ba thaba ha ka sahit bneng ha katei ka jaka. Kumta une u nongshare u la share beit ïa kane ka video ha ki social media bad mynta kane ka video ka la saphriang viral. Katkum ba la ïoh lum jingtip lyngba jong kane ka channel la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka miet 12 tarik u bnai November u snem 2023. Bad ka la jia ha kaba la ïoh ring ïa kane ka video na kata ka shnong Umperidit kaba dei hapoh District East Jaintia Hills kaba don marjan bad ka ri Bangladesh bad kumjuh bad ka border Assam. Kumta halor kane ka jingjia une u bah uba la ïoh ring ïa kane ka video u la ong ba utei um tip shuh u dei u tiar phylla aïu aïu ruh. Bad ha kaba nyngkong une u bah u nang ong ba u dei u bnai, hynrei u bnai u don sha kawei ka jaka bad itei i jingthaba iba phylla iba pyllan i don pat ha kawei ka jaka. Bad ïa kane ka jingjia ruh la ïoh ring ha ka por 12 baje eiei, ha kaba u bah uba la ring ïa kane ka video u dang mih kai shabar, hynrei kynsan kynsan u la ïohi ïa itei i jingthaba iba pyllun ha ka sahit bneng bad kumta ka la pynlong ïa une u bah ba un ring syndon da kane ka video. Hadien ba la dep ban wad jingtip ïa kum kine ki jait tiar phylla iba lieh, iba pyllan bad iba her sha jngai na khyndew, lehse ine i tiar phylla i lah ban dei beit ita i Chinese spy balloon. Ha kaba ine i tiar phylla ha kylleng sawdong jong ka pyrthei la sakhi beit. Ba la pynthikna ruh ba ine i tiar phylla i dei beit i Chinese spy balloon. Shuh shuh ruh ha kine ki sngi kiba la leit noh la sakhi ïa kum ine i juh hi i jait tiar, kata napoh ka nongbah Imphal, kata hapoh ka jylla Manipur. Lehse ita i tiar iba la mih paw hapoh ka jylla Manipur, lehse i lah ban dei ine i juh i tiar hi iba la mih paw shuwa hapoh ka jylla Meghalaya, kata mynta ka 12 tarik u bnai November u snem 2023.